briew gini por wala kila mat yo drive ni kuha ikata ka jinglong Lynti Pdeng nong em ka kum ka tau drive kuha yang bangin long kum ta pi kita ka jing pen pau tu kalau nong balai pin pen ka tu khot khasau khasan ter hang lo pin yo I Jisu ong pi de ban shit be pi de ya ban khat be rei pi nya Lynti Pdeng ong an pri no I ka kum kita la la pi kani ke bau drive kuat ke cumi bang minum dei ya kaban kretru em shitru em hi la kwa balai tu jok lai bek situ jok balai bisu kor kai ke briew da krani ke om manga lu Jisu manga kwa ba pham shit la dei kriat not senda hi Kalau Jisu ong, kita kita pagi no dra, ong karengkat bat kiksau, kita balik pam biang dia tu kapri. Hi, kalau Jisu ong kuat ikan Lynti Pdeng, Shillong retro Shillong, Shillong saai blem, wakom kato Jisu sotenat. Kalau kuat, bagi longken kita berham ke Nongmensong, kita ship ham you dra, kita rock you drive ham, kita drive ham. Apa ya lap ham, apa hikai baik dia kepada. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Kata kalau ke U Blei kuat ikan jingim kajongi. Dinamar kata ke bang yo ke man kajong Blei kalau bau wei boy baro apa kuat kali kan siap. Kemau ke shiti kajong galis ke shiteng kong kalau nong balai. Ke dekat mana kong iwe ni apa ni biang kajing dia pada Blei. U Blei wat ikan ka metro ngilong kita kyakan. Takong ka U Blei kuat ikan jingim kajong aja. Hynrei shiteng kuat ayu ikan jingim kajong. Kuat bang ngilong kita kiba kretru em shitru em nang manyo yalam sibun ni kirim sedujok. Bila tadau sami hagadul jongkan nyam ikaban syukur no ikibriu. Pi dakan nyam na kren ko don burom minum la ikaban Leit Bneng. Na tadau ngeit ba balai U Blei usapano U Jisu apolo jied jo Moses ikaban yalam ikibriu na Egypt pi kitukin riula kaba kentang kirang ba ngalabanong balai ki yaplut san lak handai spak handai popra ki yaplut tori kla tangu kalep Joshua arut ki poiseri kanan namala bagi yad ki an ki kendon jong kanya ki an ki kendon jong kanya berbar kinom la yakban pen poi syakata ka jingïaineh ban penjanai ya ka jingim ka jong ubangai Nadao fi usaitan kuat ikan jingim jongi kalau, bagani kemen siam kalau, kaba shitru em, kaba kretru em, kaba chu, yang kumto, hakadur ki an ki kanun, kenang jaba nyin nompoi, syakata kajing perim kajutra. Fi nadao balai ba kayap kari. Keren ikan ini dekat berom, langkah jinggiet ke sensian ke kandal, ikan jinggiet jungka balang ke jong Blei ru, balai ke yap nama, ba kidon kita ki jinglong, ya ke ni lah berteru biang hi, lah ka bahkan zaman sim ru biang hi, kau kejat seperti kau kejat so Blei kuat ikam kerta, ya U Blei ya U Blei, nafi. U Blei kumau laong lada kibri kala khot dekat kerteng ke jonga kitab kaba chronicle kalanong nyau dekat kaba khasa kiduai kipen red kiwan ika khmat ke jonga ki phainok ne Lynti paman jongki wongan sgau nan teina Bneng ngan mahap iki pop jongki bat ngan penkhya ia kari pi apa penkhya ia kari kam thau tang ya kaba kenjaman sir Reina ngeit ikan kawai kalong haka jingieit jongki briew kariru kandon ka hok ka jingsisha kumu Blei ukwa nado kama menengkong Long Muslim yeka jat Jerusalem yeka nation of Israel Long Muslim hynrei bagi briew ki kuat man yeka an ke jong briew ki syakor U Blei ula ikno kumtu yeka jat Jerusalem hadin jong sim sol ter kelanang jot nanjot ladrau kan ka ri ka jong iro ka ton kam ye ka jing penkhya ka jong Blei
nengkong ye ka ba kenjaman sir bat kumju ha ka sensiar ka khada ye ka ba kren ha ka ni ka por da ka jingeit ka kum ka tien ka job lai ba un le ye ka ni pi ka kum ka tien ka job lai ka long bo blei khwa ya ka jingim jong wei po u briew lau dei u ru ya ka ba u dei ye ka ban Leit Bneng om sa tu jok na da hang ni ke ka ba u apostol Petrus ha ba yalap pi ka ni ka tien ka job lai ha ka tu ka si Pentecost u kren ye ki tu ki briew la shate shakum ka ba nengkong wat ka jinya dei ka ba kan jaman si ka nyam ka mangala ba no hi kumba kila sana pra U Jisu jing sha ka dei ka nyam ka ba la shim ya ka ni ka mau jam ya ka ban kem U Jisu ban tian bishar U Jisu kana da fi U Jisu umat ye jing bishar ka nyam umat ye jing bishar ka pertero hadin bagla dap bishar pi la ka ba kan janyam am shim shem ye ka ba thobria la ni ye ka ba tuna U Jisu la ka jing ye dei ha ka political marta ha ka kam jong ka ba bat ka pertero kata ka jing bishar jong ka pertero upila ko nam shem ya ka ba pala tauri uda shimru ika tabor uda tetwang na khuid na kasnam jong lu briew hi tigani kalong ka ei ka ba ni dei ka ban kan mau bau Jisu habaula wan shen ka perte kumula aiti pate yang ka gospel langba ki apostol kamut ki briew ki ba kumanga mapi nang tama ulo jied hagabalang yaki prophet ulo jied hagabalang yaki evangelist ki nongyala ulo jied hagabalang yaki pastor ulo jied hagabalang yaki nonghikai banle you kumlong ka tien job le ka siti sinong epsas katulong nong ka basaw katul khat ka bakhat we ba khat ka kren ni kata banle you ikan penjanai ya ka jing shakri tin blei ikan penjat ye kata ka jingieit bet ka jingieit Lynti bahkan nong kan ram hi kumong tinong we smooth running penjat bet ja Lynti hallelujah praise the Lord hallelujah praise the Lord U Blei unang rak susu syaprang ya kani bagi nang ya ka ba kum ka jingkot ong ka tien ka jong ban pen dep ye ka jingkot ka jong U Blei hallelujah praise the Lord na da Jisu kumalaya lap hangi uang swabawan kata kasih bakra vitrimut kasih haduh ka kudu kasih ka kudu swabawan kata uno bakot kerpat ya ka kerteng ka jong try and pen im ya kamu kadi ka kam ka jong ka jong pi ya ka bang haban pentek ya kadi ka kam ya ka bang ya thu haki briew baro lagi ngeit ni kim ngeit lagi Pdeng ni kim Pdeng ni dei ban ya thu ya ka jing shisha kum bakalong hikai bet ya sambe kat kum na ka tien ka jong le ngim dei ya ka ban ong no o ka su li malu malapi kani aba ka ba li ong bet ka ba li ya kani ka ba yong ong bet ka ba yong amen ka bom dei ong bet ka bom dei amen ina la ban ka jing shisha ka bom dei ka jing shisha U Jisu ong along ka Lynti ka jing shisha ka jing imde ong don number 1 hak pan ri tang danga kumut U Jisu dei ka ta ken te niro abangong nilong kenong bo ke jong Jisu kamut ni de ban long hakaba U Jisu hi ulong Nginom la balong da kumway pa nginom la iban kren na kumway pa U Jisu kumlaong ka tien jom mo ka shiti ka ba ngong Petrus tu glanong basan hi nang ipuli hang tu U Petrus la pynsngewhun yangi ba hang tu ong U Jisu U dei uta unong syarai barang ba lani apostol barang ba laban ai ke jing ai ba per ha jing im ka jong ka jong phi nanti niki santeling ba laban ong ye ka ban pen private ya sampai ri tang ko ikalo ka control bara bokor nginom dei ban miss nak tien ka jong lai ka ba long hi U Jisu U tien ba bom ji ko hallelujah praise the Lord hallelujah thank you Jesus hallelujah nada dau pi ka ei ka ba ngang la man ong ha ka bor swaman wan ka ni ka ba kut ka kam ka jong i bar ka ei ka ba U Blei la ai ngi
tungin penon kam hok ya kita kijing ai go ulai baro ula ai la kalong kadu kam baro kat kum ka tian ka jom lai kumala kran le ka shiti ka ning kong sikenong karin tu klanong ka ba khandai ka khat ka ba ar pa kong dakano kalat baro panyo pen im yanoriano